Ha Jisu te 25 tarik. Ngin ïaleh mo. Ong a don ktien jong U Blei. Ki ong em don ra ktien jong U Blei, tang ngin leh la ka leh kein. Nga ong kaba ym don ra ktien jong U Blei phin leh. Ïa kaba don pat. Em, ta kein hana. U Blei u khlem ong te hana ban leh ne ban ym leh. Nga ong haba U Blei u khlem ong te balei ba leh. Em, ba shu pyndon burom ïa U Blei. U Blei um donkam ïa ka burom ka jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba phim dei ban pyntam ne pynduna ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad bun ki briew ki kren, eh, tu pastor mynta u khor palat nga khor. Ba ki ong, eh, kitu te kim ju leh Christmas, kim ju leh Good Friday, ong nga mynno. Ha ka Baibl ka ong ba U Jisu u ïap sngi Thohdieng, u mih sngi U Blei. Dap hi lai sngi lai miet, ong kein don jabieng don na. Ktien jong U Blei ka ong ba U Jisu u ïap sngi Thohdieng, ba u mih pat sngi U Blei. Ong kano sngi kata, ong kein. U Jisu u ong lai sngi lai miet. Em to, ym lei lei kata, eh, nang in shu leh ka leh pyndon burom. Pyndon burom noh, phong jaiñiong pat. Mynta ka sngi Good Friday leit sha ïew ym ïoh jingkyrshah shuh ba ïong, ne jaiñ sem ba ïong. La ïa thied lut ki briew baroh. Kyrduh jaiñ sem ba ïong ha ïew. Balei? Ba la ïa phong Good Friday lut. Mano ba leh ïa kata? Khristan. Hangno ka ktien jong U Blei ka ong ba hap leh ïa kata? Kheiñ ma phi se, ïap Friday. Friday shi miet. Saturday shi sngi. Saturday shi miet. Jisu mih Sunday em? Ta kano miet kano sngi? Ar miet shi sngi. Uta u dei U Jisu. Uta u dei U Jisu ba thaw hi ïa ki briew. U lah ban dei U Blei jong ki ruh. Ka Baibl ka ong don shibun ki blei bad shibun ki trai.